Hato pi sngew kumban randien no. Kani kadai ka jingkeli ka banga kwa ban keli fi kani ka sngi. Bagatai ka subject ka bangin yakran hangani ka sngi ka bamenta. Ngai khulei fi wei pui baro haga kerteng ka jong try nong penem jing Jesus Christ ban nga dap da ka jingkemen ka ba crowd ban ka sngi shi ka sngi ngiyo ban pen sngew ini ka khubor ka jong blai ka gospel ka jong Jesus Christ ka gospel ka ba sngew ka gospel ka ba penkala ka ba Nongthymmai ka ba wanra ya ka jingkala ha ka sngew ka gospel ka ba penruspa yangi ban nga aingu yu blai na ka sngi shi ka sngi blai shau de beruspa tadi hang tau ai ka tien ka jo kalong kum ka ompo leo ka ba mi kami ka yai kersoi na ka sngi shi ka sngi ba ka ne ka sngi tu ai vindi ya ka ne ka tien ka jo blai ka ne ka ompo leo ka ba utrai un ai happy kalong ta ka pukri ka ba mi ka ba yai kersoi di ba pinyo ya ka jing penem mangangai ka ne ka khubor ka ne ka sngi ka dalong ka jingker khu ya pi baro ngasoda na preng jong fi ka ne ka por fi sngew kumban randien no amar fi la persang shi bon ke ka jing ka jong fi Henry pi sngew bampoi si aero. Pila persang menteri si bon ki kam. Henry kita ki kam kim long kam. Pila let si bon ki interview. Henry kita ki interview kim poi si noro. Piang bay shwa ban tap yang hal dan ba tap yang no. Ki kam ki ledai ki ba la dan lupa ki breu. Pi sngew do jingkermen ma pi sngew that. Bateng-teng fiong kani ke education ke bangangadon kani ke degree ke bangangadon. Kani ka jingnang jing start kani ka certificate ke banga ngadon pi sngew bai kumba kamento shu ya pi ne pi sngew kumba pila khamrang ba pi ongan give up na lanengan randien no ban nget bo bleu la ban le ka kamba bo non ra eu breu bo dai biang ka jing im jonga pi sngew kumba mdan bi tenat ya pi sngew kumba mdan bi iman ya pi sngew bai kumba ka jing im ka jing fi kala sakut kumne Bagi breu teng ki ben ya fi teng ki pendom ya fi teng ki keren ki tien ke ba penrekhe ya fi tang ba phim sngotenat nrei fi su ngap laga ngap namar ba phim la ban ong ai namar ba ki keren kum ta ya fi dan apreng jong fi le se fi sngow ban give up na igan ka relationship pila persang ban pen bha ban pen bha igan ka relationship ke jong fi ke jing dai ke jong fi bo ne tanga jong fi nrei ka jo iska jo na ka sngi ka sngi na ka por kum jo kala poi harendang fi sngew kum balangia fi onga ngan randien no ban persang ban pen bahaya ka ne ke jing dai fi sngew kum ba fi la that fi sngew kum ba fi pim poi ju seno bat mdan shu mano ro bala ban ya rap fi mdan mano ubala ban le ki kamba fi la duai fi la kerpat hau blairu enrei haduk menta mi kano kedak mi kano kesien mi kano kalong mi kumju nado mensyua haduk menta iba kalong worst pen ban menta i kum lang palat pen ban menta ban ka kwa banong fi ne ka sngi ka menta la don we breu ka bible bahaba upet ya kata ka jinglong ka jong u i kum ba ude ben kan randien no upet ya kata ka jinglong jingman ya ka met ka phat ka jong u upet ya kata ka jinglong jingman ya kita ki bhaying ki basam ke jong u bat ya kata ka jing yo i ke jong u i kumba shisha udai banshu randien no hnrei ka ba sngew tenat yu ne breu ka long ba uklem randien uyai up ba uyai kermen uyai duai ngangai bat ha ka sngi ka badai uyo mat ya ka jingkular bat ha ka por ka ba umpoi perkhat kawan ka jing jubab haga jing im ga jong o pida ban mudur weita ka babel ke thu wala dan we breu ka gospel ka jong yanes kal nong basan uni breu de bopang usu thia ba ula thia lai po prasnam hagata ka pungsum Bethesda lai po prasnam upang hangta lai po prasnam ka babel ke thu bala fipule ba ula judan utau angel ubajuan ban penki kata ka hagata ka pung Bethesda ba uno ba yo ban kan thi ning kong hagata ka uju yo khia henrei uni ubreu umla ban ki ya la de umla ban yarap ya la de uthia apang lengtar uthia angta
rega jingkali ka long balai uthia sa hangta wala da usngu tho baumla banlei e na la de hakapor ka bau jisu wan ban yakendu inu breu jisu o me kwa ban yo khia ka jubab no nu breu ka mi ka long mdan ta bara ingas ta sepung mdan mano ba wan ban yarap yanga bangala ban lech ta sepung namar shwa bangan poi manga ki wei ki lai kan thi jisu la de ben kli u te balai mi shong sa pat hang ne te balai mi shong sa pat hang ne pite bu jisu u klem kli ta ka jing kli ka dau ko long bo yo I ya ka ta ka determination la ne ka ta ka jing scam jing mut ka jong ni upreo u scam jing mut ado ka ta wong wala da nga ngamla ban lech ka ta ko mre nga nget agawai ka sngi kan jaga kamba bangan sayo khia ba kam da dei ka tai ka pung nga nget kum nore u play u sepen khia nga ba dei ta u shong sa anta lada kam dei kum tar ong sadani manora ban ra nga le siu angel jong play dei shu ban pen khia kum le siu mudur baun wan angel jong play ban ra u ban brat station lam da kum ta fi shu shong kum no pi lai pu pras nem ha ta ka pung namar udan ba ya ka jinget udan ba ya ka ta ka jingkermen udan ba ya ka ta ka jing snow ka man sim jong em nga ngan sa yo khia ba ngan sayo khia la dam dei menta la shal dam dei la shal is sngi la dam dei la sngi la ban dei la sim snam la ne how to wave snam and re kan sa poi ka por ka ba nga ngan yo khia to dei ang ta u shong sa ang ta lam da kum ta phi bro dei ben lech no shayeng am ne u lech no shano re u shong sa hang ta klem khi tat u thia be yang ta leng tar thia be hang ta da ka ba u khmi lan ti bu un poi sha ta sha kapong rega banga nga sung tanat hang ne ka long ba u klem lech sha ka pung u klem lech sha ka ta ka han rega kawan sha u kawan sha u mdei ba u ha ban lech sha ka ta ka ba don jing pen khi de ki angel han re ka kawan sha u barga i ka ta ka mdei jisu wan da la de maru ong along manga ka ta ka wa ka ba ka ba toy a phi ku ai kata ka ya ka nong samaria ong pala da papadiang ya kata ka bangan ai pha pandi ba phanom sliang shu lanoru uyeng haga temple baru kaang u jisu in the play honest no manyo khot lai punyo ong kau jar ke basliang tawan shigi ong along manga kata ka tau priu bathia angta de ba un lech shak renga smungu ba ka kawan sha u kwa ba nong fi ka ni ka sngi ka ba manta jisu am un sawan ka ji im jong phi don't give up tang ka wei am wat no randien utrai udan man le ki kamba ba step nam phi de tang jing thao ba du blai de nong thao jisu de nong thao la kren ba phi la long ki baro la kren ba ka long ba kham tam ya phi la thao da ka ti ka jong ba de tang kwa ba nong fi ni ka sngi ka ba manta ba ne nong thao tip kham ba ya phi ba ne ka ba phi tip ya de tang ka wei what you let's start tang ka wei what you do jing kerman ngangai soitan un kran phi na ka mon na ka diang un kran ya phi haki rukom ki ba pher un penduk man sim phi un dai what you do man sim bleu dan ka liang ka jong phi un nong thau tip kan ka kan sawan cha phi u jisu nong erap un wan ban erap ya phi ba habau jisu wan u jisu klam ong yo ya mangan penra mangai ya me sha ka u jisu shu ong ba yeng ya bat ra ka jing thia bat ha ka sngi u shim be ura ka jing thia and the burden is lifted away ban nga sngotan hat ban ong ya kata bai ka jingkit ka jing u ra no na do ka sngi bat ula yo mat ya ka jing fen khia ba kwa ba nong fi ka ni ka sngi don't give up maru blai u Jesus Christ u yo ya ka problem ka jong phi u tip ya ka jing ka jong phi wat ong bo bleu mi u bleu i palat bleu tip palat ba balai phi pang balai phi stam u tip palat u ka do no jong phi ru phi leng a phi la that reu tang ka ne ka wei ba phi klam give up ado man ta dan kwa ba ong fi ka ne ka sngi balada phi randien lada phi do jing kermen lada phi nget utrai am unwan kta ya phi lada ka de ka kam ka jam pej u blai selek da kata ka ba kraw tam lada ka de ka jing de ka jong phi hieng asam pin sa yu kum no bo blai wan ra ta ka jing sok ka jing kemen de ya phi shubo phi la kham rang ba pe kan thei breu phim la ban tarwai la di utrai so wan ra u breu bade biang ka ji im jong phi
Pi miok khon pi la persang ban liwat ke jing rap sini satai henrei lada kita ki jing rap kim rap lada pi la nget utrai pun miok khon ni pi kan nuat pi kwa ke jing ayu pi dan ke jing im ke jong pi ri tang ka weng kwa banang pi up komba up uni ubreu compare kan nos nam pi up mereka por kan poi baga jing rap kan wan ka bible ka ong ke jing rap kawan na beneng khmit ki khmat silom ba utau breu thia anga thrai uthia am upet bi se jrong beneng de ukan ma ga sam hi spar foi ong khmit ki khmat ki lom nano ga jing rap jonga kan man ka jing rap jonga kan wan na utrai ukmi uthia upet se jrong ngai tang utrai bla ban rap yanga da shisha utrai wan ban rap yo jisu wan ban rap tak da ong pi wat jupet ya ka e ba ki breu ki le ya ka e ba perthai ka long ki le kumno ki em kumno wat jupet si ki breu bagi perlok jong pi ki la poi se dan pedeng jong pi piong ani ki perlok jong ki la long so successful menta ki la long establish ka kam ki la biang ki la don ka long yeng ka long sem ke jong ki henry where am I kwa bonong pi wat pet si ki breu pet jong jisu atep manga don bat me ngatep men rap yang ngatep men ai ngai ka por ka badai biang la ka de ka kam la ka shong kha shong man la ka de ha ka no ka benta ngala pang ngala sitom kum leu breu ro ngatep thia jing thia menta la ka no post nam shu ngam yo khia re tra ngatep ba jing rap ka wan na me ngatep me long me ka jong jing em ngatep ba me man wan changa khmi kermen ngai phini kamba jong blai ngai kwa man duai hani ka por nam ta jong fi hani ka sngi ka ba menta try hani ka por nga sngungu ablai namar nakamantau ni breu dan mano bala ban yarap yo dan mano ru bala ban sosun ai ban sngo thu yo ni breu re dei tam me ku try jisu ba sngo thu e ni breu melawan ko kanrat me I ga donot jong o ablai me I ko kanrat I ga jing anot ga jong o ba melawan ba dia ka ba me melakran hau mong to yeng ba to ya ku ba melakran ablai mong to long ba kala long melakran atra hu breu ong to yeng ba to yat o nu breu da shisau la yeng bula yat bula ra asna ne ta ka jing thia ka jong o ba try ha ba me kran ka long bet ablai ba mala ai ngi ni ka tien ka jom try bangan chu nget bet ba try ai ba ki kon jom ken nget ka tien ka ba mela dep reveal ya ka tien ka ba mela dep pen pau ya ka tien ka ba mela dep kular ya ka tien ka ba mela dep kran try ngatip ka bible ka ong ka tabu try utip I sngi jong ki be janai bagi jing yo ganti jong ki kan long bam jukot kinom le ran ya ka por ka jing janjar bad ha ka sngi jong kan nem sneu kin kedang try ka tin jom ka la kran ya kata bagi sing samla kila ban kerdo kila ban shat tangan re kita ki bawat ya me kinom kerdo I ka babah ka tin ka jom ka ong ablai ngongan ai palat ban ya kata ka bafipan ni kata ka ba fikir pat kat kum kata ka bor ka ba trai hapi melakular ablai maong baga khmat kam shimlai I ke skor kam shimlai yo sngo bagam shimla mi ra ka donot ke jong pi kilong ti ke bo ble la bu pa ya pi namar pi e jo trying as sngo baga tin jame ka try ka dan shibun ki jingkular bagi jingkular kilong ha bad amen amar me deu ble ko try bolong uju menin mentas de ki bam jukot me deu jisu bam jukala lano ru try ngai ko kan rat adwai ngar khu ni ki bapang la slam ba ngasngo phila thia pang la slam try pun kia abi apiu judo jikerman waju pech ki breu balai ki yang ane balai ki le komni waju pech ki waju pech ta ka jingpang manong balai ngam yo kia shu ado menta pechu jisu wan manong ba long kia no pila kia bet dan apa deng fi mi yo kon wat kali balai ngam yo kon try ai kon ne pi waju kuslai pechu try ai ngu no ik ebo blem le ki jim jong pi phim dan ni ka kam utrai udan ni ka kam ban ai phi ka kam ka bahatam phim shimla yo ini ki kam ki snam ki bla no namar kini ki kam ki di barit palat bar ke bo blem le fi un le ka ba he palat un ai da ka ba kraw yo phi net pediang receive adwai ka khu fi baro ak teng jong jisu amen trai le kam ba bi phi tak ko bula le kam ba ni breu jisu shukran ba kala long ukran fi ru tadeng ta pediang ki tien ke jong blai pediang ni ke jing thul pa ke bo blame le ke jing jofi pin soi I bo blai am un pendap ya ke bo akular ke jing jofi in sai shampat pedang don kam ke jing dwai filan phone ke ni number filan man ru shi ke ka prayer center jong ka potternet hang ne open Nongthymmai Nongkhryiem
present ta jang Potternet wan adu sngi ba ar adu sing sa jang ngiran hang ni ngiran ni ban shakri ya fi lamba ka tiet ge jong blai lamba ke jing dwai Boleh kerkui fi ngi sai syam fat. Amen.